Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kirunar ki bamshim la tep kidai ki ai. Kilalait ban prongto ya artali ki yeng breu bat artali ki dukan marbam hakasnong domkse Eastern West Khasi Hills kabaha bru hapo ka mauthat Raishan CNRD block ka khubor kala ya thu bahagate ka jingjia kitei ki runar na lor bakila de bantu ya ka wei ka yeng la suba bakila thangdus monru ya ka wei ka yeng ka balalong trai do ba pensai lang marweng sordar jong kasnong domkse uba krishan borlang hujan ulia thu bakate ka jingsha tu la suba bakala banjia ka step perngam jong ka arpulai trik ujilleu kibadai ki kenta ba penlip boarding ulia thoru bagiti ki long yeng ki ba sha tu ki ba umdan basa manu manu hakata ka yeng bat ki de ki trai ki ba shuan sa kai teng teng la ongru ban kaliang kasnong hadin balayo jingtip halor gani ke jingjia kila penlong de ke jingelang na ke benta ban yo jingtip badru ban lap di ke badan keti henry amsim la yo jingtip bat hadin kani kila laj ban pentip no shiki bor pulit jong ke mairang police station bat ki pulit ru marmar kila laj sekate ke jaka ban penlong ye ke jing tokin ha ko ya de bat kene ki jingjia jong ka jing pulu jong ka yeng ko jong kasnong dok se jungi napa apdang jong kini ki jingjia kalong kaju ka por ki don adu sautli ke jingjia kumut ka wei ke yeng ka bala pulu to nata artli ke dukan ke la sya pit la sya tu nata ka wei ke yeng pada kala sya pit hi ka ju ko kom par por ke imat ka de ka ju ko por na du ki yeng ka ba sya thang nata to ka yeng ka ba sya tu pat to ki dukan te na kaleng jong aku mu sodar chnong te kila don ki paranok chnong dang step kam sngi kam pada sai bhat ke la wan che ying mat tip changa kum u sodar chnong te kum u sodar tengala lechi te i yeng i bala pluk bila don jing jingjia te andang la le ta padeng yu i ke ni jingjia ten ha din ta ngala pha pertasnong hi ban tip yu paj ba no chnong ke ni jingjia bro khot te andala hadin kata pade yu i poi se dukan ki dukan la sya ila sya penjot ki dukan ru te andala poi ta la wan bing so ke jik tip ngal sodar ba ka ying jong i pastoru kala sya ka ju kom ki sya penjot te ha kata kom ban kelin jong kum sodar snong te ngala lum yu paj ban snong bro khot ban bisyar ya ki nong snong po jong snong te ban lap ke jik sisa te rei hadu ba ngela pendap ke jik rekam jong snong te klem yo kono ka information ke tiba dai mano penjot mano bale kata te halor jong kata kan urim te neli jong snong te ngila sim ya ka kamban wan tip no skibor halor kumha police department te ngila wan ne police department na kebantaban sim ya kebantaban tip na kebantaban kakam kan ya seprang ba na kaleng jong ikum khamtam kan jong sondar snong ru nga penrem juri jadi jibreu ki bale ya ka kakam ja clear ka ba penja burom ki ulang salang ka ba kata ya ki ulang salang te na kaleng jong ate ki ta ki benta sama kwa ban ong report em hadu mentah tinggi lem don kan ro ki subah nomor snong ru mila persang ban bisyar wa dikin snong bro khot ki thai berang rei klem lap no te klem don kan no ka jing subah po snong ha snong jungi te ka habde ber ki jing pit ying kum ne ka jing ayu ki jing ying kam ka da dai sin ban kom andai kila don pada ki jing ja jung ki tier snong ku to te kini ki por bala dep kum ki paj ai ku to paj pi achi ku to kila don ki ta ki jing ja te rei habde ber kini ki jing pit ye ki ying penja penjot ki ying tempat judon kadang dai kesin bani kom kane ka jingjia kala banjia hagi por hagi kenta yap laj kunto kala bandai ka khadar bije shanang hadu men step te namar bom dan mano bala ban ui te ban ong ya ka exactly namla ban te ta re kala banjia hagi tu ki kenta ba yap laj kising don jing em hagi yeng jongi te la pura ki senduk ki godres bat kiwai de ki jing bu jing sat barak ki badan hayi te ka total estimate ka hadu mentang 4 lak banda ong thi kena te hanrei la palat ya kan ru projak la bandai tang hapo silak ngaji sisa kene ke yeng jongi ka don hapo dong se denga kum postor ngatrei hapo nong hapo kene ka soyong denga sa hanong besap Temdan mana ru hayi tengah ngasa sanong besar te kene ka yeng isu khang tala te hanrei ha pedang jong kene ka kapor ka balaji aku mete mdan mana ru basa le nak kata kadau le sel ne nong tu usawan ban sim kebu
Mana mesti ngayo jeng te por pra beje ba la je kini ki ai bara. Tadi mang le jeng te pra beje te por khandai beje ngala po hi. Habis ada buat kane tanah kalian ke jonga akum trai ngala ujar po kisnong. Te kisnong kala le ke badan kam. Te habis ada buat kane ke benta te nak kalian jong kisnong te kala le hi ke ba dan kam.